Kublai pai babat parlok baro ngangai scam bidang dona kamet ke bukoi bakia tela slam phanga klem palai video shu kam tam news nam arhajar arpesan mo andre ngas komen ba kidang bun bagi ba kersian yang walangam ju palai video shu te kawai ba ki video junga kat phanga palai mbaki duna view mo ki kam he ka subscriber junga ki bun ba kersian kemut ka subscriber junga ka kam he andre ki view junga ki red nomor kane umdai kadau ka jongpi kade kadau jongka ka company mo ka YouTube nomor ka bun ki update mo ka here kane ka audience ka junga mo tengange scam pen dang kersian shoot nange shkamat dah kane ka video ngaku ban kran shphang jongi ki baduk bat kinong kendong mo nomor balai ngaku ban kran kane nomor ni ki baduk bat kinong kendong akan neka jela mekhalaya jungi amut nyem juyo kam nomor balai bangim don kaspa lane nyem itu ya kita ki he ki han lane kita ki bakham nang kham start kita ki nong penyai kam kita ki nong penrum kam no te kababun ni kiyok kam kini ki ba don spa lane kini ki ba itu itau ya kita ki nong penyai kam ya kita ki nong penrum kam kiyok ya kini ki kam ndrengi ki baduk ki nong kendong pat nyem tip ya kata namarah kami kalian jungi ya kajing tep kam kemut kilap long business mo ni ki baduk ngi kam wat kam paham namar ni kuat ban penbiang penbit ayang semo ni ki baduk ki babun apa wat kam kina baru sepak mut kam duna ban wat kam hendrai hakapur yo ya kini ki kam pat ki kam yo kini ki ba don sepak namar balik itu kim don kam raban penlut puar ban lek sini stai kilap ban lek be tang hak po office lane ya kita kinong pentep kam tap tangki kerteng ki kemud kile interview lane kin le kan kino ki training ru kemud dakila tang march tiang kata ka percentage ban pas ru kila yo kam nomor ba kidon ya kapisa mo ki itu itau kita ki brio bangi ngidu kam kemud la bun kini ki rihan ki bala mo nduk mene gitu ki bala yo kam ki bala ban pisa kitu ru adian buat kemud ki pentep pateng ya ki bahayeng jongki lane ki kun ki kiti jongki kemut ni pat nyem don pa bahayeng bahasem lane kita ki para sinong para tamu ki ba itu kemut nyem ju kamera lano ru bat kawe ru tang ya kini ki kun jong kini ki rihe kinong khamat ki bahayeng jong kini kinong khamat ki kemut ka kam kemut kata kapus ka bami kemut kala sudap ladap nah kata-kata bun kijing keluar mo kan kajing tap kam kajing apply kam lane kasu thut kumne kumtai kasu pending poi lano nyo lano tiki kam kamut kasu kut lakut namar kijit suai kini ki kun jong kini ki rihe lane ki bahayeng jong kini ki rihe lane ki tu ki ba don ka kam ka jam teng ngam danang than ban ya thu kita te mar ngam ngam judan interest mo ban tap kam sini stai re ngaju snyo na ki we ki parlok mo ki baju le tap kam la na ki baju poi sini stai ban wat kam mon re ngam chu wat kam ngam chu standard ban le wat kam sini stai ban pelut puar mo ngam tre ba kam la chong hoi ngaru ngadung ade nong kendong hi te ka we ngakwa ban ong ba tang ka we ngala ban pentip kalat bangin yo ban kamai ban im cukup ngim don kam ka jinang start dang ngim nang ban pule wat au biru nyala ban kamai daki 10,000 hakashi banai lane 10,000 tam hakashi banai mo ngim don kam ban pule ban nang ban thok kateng ngim don kam online ngim don kam mobile ngim don kam re nyala ban kamai 10,000 ajrong hakashi banai te kane ka kam ka banga ong kemut ngan sabata ya pihak ka we ka video ka bangan sa penmi de kublai pun kublai hajar nu ya ki subscriber junga bat ki nong kersian ki junga barabor tededan apa yang jumpi ki badang thamai pila ban subscribe yang bat like share ki video junga ka video ngin sakendu pat chphang kata ka kam ka pila ban kamai 10,000 lane khandai hajar akash banai de kublai hajar nu